Shubor nakaslem jong unongsan Hima. U MLA Barim ka Amlarem constituency. Uba Stephenson Mukhem. Ulaple Pyrda ya ka Lympung Ïalehkai football open to all. Palapenyat daga Jantia Students Union Demtring Unit hakasnong Demtring se Madan. Kani ka Lympung kalong shibanta ka jingdap Sun Post Nem ka GSU House Nem Ubanwan. Batlas dang ya ka Lympung da ka Ïalehkai hapdeng ka Teli Yong EFC persya ya ka United FC. Hagaba ka Teli Yong EFC kalakhur jingjam lengba ka shigol balatheb de uwan pisapo haka arpo 100 minute. Uba Stephenson Mukhem haka jingkren ulayaro ya ka GSU bakala penlong ya ka neka Lympung kabalong kum shibenta ka jing ailat iki khun samla ban mi shakman ban pen I lakasap ka pongjongki usembot kongsan utrevor lang arsuchen haka jingkren ulayathu ya ka jingat lenti jong ka GSU rengkat kinongket kam ka WJDSA bat EGDSA ban penyo ya ka rilum jantia ban penlong ya ka National Games kaban sa penlong hapo ka jela bat ulayathu bahadian ka jing ya kendu bat menteri rang ba ka jela hagi benai baladem menteri rang ba ulakular ban ai bha ban penyo madan ka bapaka ya ka jantia ban penlong lang ya ka National Games ulakan turu ya ka sorkar jela ban pentrai kamno mardor ya ka State Youth and Sports Policy hapo ka jela kenang bagi kun samla kenyo ya ki jingyara bapher kiwede ki bala ajing kren ki long u president ka GSU ujer samshela haka jingyalang ka bala penyada u president ka GSU Demtring Unit uring kat ding do